Kublai pi boro ki ba pe dia kini ke video ningkong ai ngu yo play try kan ra du bala don rang kan lam ban nga bat kum jo nga ai ke jing kublai yi chwa assembly i bala punya je kini ke tournament ka jing kop shat bat rai ka gatang janga ka dei la su jai khar doi nga sa hama shput bat kum ni ngan stang no ya ka jing rai jing im hani gas no ken ja bandan bat pi ba it nyakwa kilom kiwa ken yang saki ba it nya it shisha ya pi tuan ba it tuan shanya gaman sim keling api sa wan ba it tuan tuan shanya they dang happy ya la jing im galai ti they dang happy jing im